Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kador bar Shnong Pahamsyiem kum shibenta banwanra ika khuid ka suba haka Shnong kathau kan Pynlong ika Jingpynkhuid Shnong haka shitarig Oktober ar po ar. Kumta kador bar Shnong Pahamsyiem ka kentui kinong Shnong baro bakinmi u ne kawei ka longying kibala khat prasnem shaneng gerta. On sedang mensim kerteng kiba wantre nadu kapor nyau shiteng menstem hadu ka prashiteng menstem. Bat ka portre on sedang tik nadu ka khandai baje menstem. Te kumta la kerpat kinong Shnong bakin songobha bon poi ha kapor balabu khnang bakikam kinyaj bain. Kibawan tre kidi ban penbiang ikitiar tre kum kawain umokhiu sensar bat kiwe. Ladalap ikino kibamwan ra ikitiar tre ka dorbar Shnong kanle ikabadon kam katkum kikendon. La kerpat ikitu kibadon jaka hapo upur usam jong ka Shnong Pahamsyiem bakin wan poi hakate ka Jingpynkhuid Shnong barkumju ru ikinong Shongwai. Ladalap ikino kinong Shnong kibaklam poi hakate ka sngi lani le persha on penshitom iki katkum kikendon balabu da ka dorbar Shnong.